Te ka jingkali ka jong pi ka discouncil hi ka di ka state jong ka jai menre ka wan na ka article 244 in bracket 2 hapogi bracket r ka baong ba ka jing penyan ka jing sensar ya ki Jakarta tribal lani ki Jakarta trairi hapo ka state Assam Meghalaya Tripura bat Mizoram kin longkat kum ka kendon jong ka seksado ka kharnet ka banrio kani ka kharnet ka banrio ka don arpo teligi paragraf bat la thau ya ka la seng ya ka da kata ka subcommittee ka bala kli do Gopinath Bordoloi kata ko poru de premier jong ka Assam ka por pareng bat kani ka hap directly baik ka hap apo ka constituent assembly telah tahu kerpang kani namar beli ki kajing skau kalong ba ki hima khasi kila soi ya ka instrument of accession instrument ka standstill agreement chua nadap na ka standstill agreement ka poi pada sabu pra ki sign ya ka instrument of accession ba annex agreement mo ka jutang yate bat ru mendai tang jutang yate ki don ki mat ki balaya monjur telah manjur berkata ke Dominion of India kata pon padon sarkat India bahkan tahu an halor baro nado communication ke defense ter lain no ke kendo ke siap ke gawa ke klau ke batap buat ke excise kini kimla bat kata ai ki kita ke kendo ke siap ke gawa ke klau ke batap buat ke excise dah dia nomor kata ke dau la soi kis im ya kanika jing yakut nganum ya cakata ba la kadai ka babyang na bali u Wycliffe u pet no tre bania don la bagi India kata don la ka jong pada ka benta hani ngisu kedau kumno ka sexual kawan te anda kila ya debate kita kacing debate ka besar kai JJM ni kulsoi udon utau ES guha utau anthropologist ubapauna u represent ni henry hapo ke debates jong constituent assembly ngami bunda keren te hang tu hajing sha udai u Syed Sadullah Universitas Syed Sadullah ka yeng jong u ka de hang te clip kol ni julong u premier of Assam mau long kum prime minister te hakan ke jing debate dari debate nomor belai kami pada ba ka schedule hoj kami nakani ka jing trang jong kis em kasi bandrung spo India halor kata kejingate mo kejutang jong kejingate ka instrument of accession but halor kani ka benta bagi penwandur ya ka seksara de uni u chief justice jong kari India bumuchwa u Hidayatullah uda ong te bakadi ka mini constitution nomor balai labu thawan legislation mo para tu kadang ka bentaban le ka legislation ka para 3-4 kadai jika bisar ke kam bisar ke kam muka rumah kapara 3 para 6 para 8 para 9 ru kepada ke trading by non tribal mo kading kayi jong udhar hapo kani tribal area jong kini kidai legislation bantauan na kani ka para tu pada kawan ki ED rules ki ED rules pada ki bala tahu ki ED rules kat kendai spa kendai asan pu ada kata ka tribal kata ka committee ka council jong ki tribal chiefs bat ki real start ke jong setelah banyak tu ipi bai para jong bam ko Edward Blai Surendro bare para jong mondon bare u educationist bapauna mu jongi ide mai iba ra ru ikarai jong ka national conference ban join nya ka Federation of Khasi State kat kum ka close 4 ka baki ongin sya ya baru cakap kasi ibla don hapo ka jing secara pareng bakin man biang hapo ka Federation of Khasi State the ide mai pada badon ha ka committee ka bathawi ki ide rules ka bapen mi ki executive committee ban kumno ban ya election kumno ban ya thawan kumno ban chong darbar kini baro ki rules ki don hapo ni kumno panya ko pisak tangga ki don ha ka rules te pi ka election sa ka council hi kalong ba
ki pelong ki election hapo ki autonomous area. Kini autonomous area ki wana ka para 20. Ka para 20 hapo ka table hapo Assam ki describe yaki tribal areas hapo Tripura hapo Mizoram hakasi hapo Meghalaya pada ka describe ya ka Khasi Hills district ya ka Jainti Hills district ya ka Garo Hills district takadaw ngidon lai teligi autonomous district council te ikini ka autonomous district council kat kum ka para tuhi bat ki edi rules ki omba kindon kinomi ikmat kindon lai pungut ki nomi ikmat nakaba Haji Syahaban nongkong ki omba saungut nominate handai haba kado pada anda kila pengkala yo nomination tang way pada apa Meghalaya ti yakini pada hab elect hab jit upai ba ta jinjit upai ba kadon hapo ke ini rules ini ketua kot pi ai ketua penjara hapo ke ini rules kadon ka chapter kabadai pi hang ni labu legislation mo labu executive committee kedai ke rule 28 kan ke conduct of executive functions mo ke rule 19 pada kedai executive committee nang ta kadon pada ke rule nang ta pada kawan pada ke election nadu kaneka ke rule nadu ka part 4 nadu ka rule sispa arpusau ter ki labu lupa kumno ban pelong ki election this council tiki simro na ka representation of people's act ka ba pelong ki MNA ki MP ki sim ki sot bat ki tap ni rem dei bro pi te halor kini ka dong rem ka state government ndai ka election commission of India ka pelong ki election kadai ka state government lengba mentangim dan state election commission ngidon baik da election department te ki penunkam da kaju commissionary hendrai ka ni pada kadai ka council te ka council pada kalongba kini ki MDC pada ka kai ka kamram ka joki ka kamram ka joki kalong ban thau ai hapo ka para 3 ka para 6 ka para 8 ka para 9 kita kini bikin thau ai kin thau ai ru hapo ka para 2 ka badai ban bakila ban amen ya kini ki edi rules mo ban penba hakapor ba long CM ba pencengan ru kila asanya tu komiti ban penbhai ki edi rules ngar ngadan tu ba sela ulong chairman dan la long CM ba selaru hakapor na ka snem arjar khanyo ka pragam tu biang manakani ngi adon tu komiti bagi la aibon ki jing ajimot nanrai ki nga songtu gidang kampan ba juga namar ngi kwa ban pengkelai ke rule 128 ke ba hang tu kim define la unong thabut udai khasina udai we tingi ong indigenous tribal of the district ni perang kami kata kemud ki badai ki tribal people ki badon hang ni apo ki schedule tribe kemud ki badon apo jurisdiction ki badai ki indigenous kemud ki khasi ki bhoi ki war ki kat ki badon ki badang dei ki breu ki jongi kin yo ban thabut ni kwa kalai kata namar kani ka ba ba ka 128 masutanat buba adal ba nongrum ka poru dang long MDC uhi kani bahkan ni ka rule 128 ka om kuni rule 128 ka ong ka mamawa ka ni qualification for electors himsuk ne kabiang save insofar as otherwise provided in this rule every person maung tang khasi maung tang garo every person who is a citizen of India and honorary resident in a constituency, kamot MDC constituency, for not less than 180 days. Sispa propose ni usaha ketu constituency ulah yom tepu. Katakat kum ka rule 28. 128. Kani menu barak kani mensuap yo. Kani ta naduk pon mensuap pon asam bagi tahu kani kini ki rules te. Ketu hak tu kapor ke ki 4 da sungtu bahai kani kajin don kamban safeguard ini hoi iparat ngaru idon bang tu teh dari beli kin ya songtu kumno ka to por 4 songtu pareng wei ko haru wei te ki tahu kan ni kat kum ka jing songtu ka joki ladon kam man pa banyo ku arts nam hadia ban pagalai ka to
Pi balai pok garu ki yok banyale ki idakar. Kadi na garu 120. Hoi. Ngi hang ni ngasongo ya ki officer ki jongi khamtam kiba la penya ki election officer. Baki outback. Ki outback ikatang idakar. Kimsa. Kata kadi na kabor jong kajing idri kabor jong kajing sotu jong ki officer ki jong. Yang kata tengah hapan ai kublai ki. Namar kata kadau ki MDC mentagi banwan. Ki hapan trai sitom ya kani. Ban perungi kitin indigenous khasi jaintia. Kemut ki ketkum ka ni ka six schedule ka bangidon mo mentah Ports Council. Ki MDC ki jongi ki lak ban snaan habaya dei bat ki bentah. Ka bentah ka lak ban snaan semua ai ngaparatri. Jongga constitution. Namar don let's say omdai tang bangi ya keren bangi rei let's say practically ru kala juji kumta let's say ba don ki MDC ki bayale MDC let's say wat ya ka ta ka benta ba ka ai ka baki kila ban le ru let's say ki don napdeng jong ki bum tip mo. Ka sistem ba. Ka sistem ba. Kapal 3 ka ongkome powers of district councils and regional councils to make law. The regional council for an autonomous region in respect of all areas within such region, and the district council for an autonomous district. Ka regional council ka hapo ka district council. Mo hangi ngimpat don regional council tamba ki ong ba ka board jong district council ka the allotment, occupation or use or the setting apart of land. Kamut kala. Kumno ban kami kala. Yan ito siya. Hakasi Hills arpo ai hapo ka jinglong si amu ba pitos kain kilawan ra ya ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act 2021 kabala pensiong nong rem kabala itenat ba kom pensiong nong rem namala itu kiri kenti kiri ra ter kiri kur la itu kilau kentang gini kita perok la itu mo kata kalong kapa supplement ru ika Forest Act jong discouncil hapo Jaintia Hills, hapo Garu Hills ki adap ya ka Assam Land Revenue Regulation 1894 katu kecing adap ya katu ngamda ya manjur panek. Pi nomor hapo ka Assam Land Revenue Regulation ka try jong khendau ka dek sarkar. Dan rei sudan bok bau ba Gordon pede ku malap yap I ma Gordon. I lalong ngila yalong para pelidar ru maswa. Ila senior ringa tambah ide ibre pasong tu baik ini ka por bilong si MI iba HB dan dok makan mawi gantu ka por bakiwan ra ikar resolution po Jaintia Hills kiwan ra ikar resolution bat ong ba jaj bakani ka de British area ka sarkar pareng kala pangkala government land ya ka jaka puta jong pa iba kiwan ra ikar resolution ban pelai doi pa iba pi ka ta ka por jong discouncil pi te ki ha Jaintia Hills ki lai luit namar balai bala apa saya ketua resolution dari Jaintia Hills Autonomous District Council kat kendai Spanya ku ngadon kopi ya ka tamanga klem mut bangin ya poi hidup sitaki ayo tengin saya krem pada kita namar ka kot ke jongar kala janbi mo ka kot ke jongar ka ba halor ka schedule bat bangabatai gini kike to ka baar kalong the management of any forest not being a reserve forest to instrument of exception land la ongep bembit bangta to forest la dona to the use of any canal ko kawa kataro la dona kat kum ga ayu kat kum ga instrument of exception ka bamdan ni ka di tangga excise to the regulation of practice of jum kani ka agriculture kani ka garap serti the establishment of village or town committees or councils and their powers. Kisnong kita, tang kisnong, Henry kisor baro, kijaka balong sor. Any other matter relating to village or town administration, including village or town police. Pi, ka discouncil kala banbu ikipulit la jongru. Ka Jaintia Hills kala de pas ka village police act ka jongru. Tang pauswe, porpo ang memputri kami kini. Mia yok bisa. Kani kini kecing eh, ho don fun. Te krem yok ban le kini kini. Ka akla don po Jaintia Hills. But ka public health and sanitation, kamut ka umbam, ka umdi, ka kuit, ka suba kani katay. The appointment or succession of chiefs and headmen. Batungi kis kiling do kiwadadar.
kilang pa senong, kisorda senong. The inheritance of property, kajing yar patang jong ka ayu up ngan shu pendap. Marriage and divorce. But social custom. Hanra yakini ki an, kinumlong an lamda u governor usai. Haga para 7, mereka para 7, para 8, para 6, na bakla mana bangong para 7. Para 6 pada ka discount sa kalaban bu ki primary school, ki dispensary, ki yau ki han, ki jaka ban set iki masi, ki jaka ban ya ki lieng, ki jaka ri do kha, ki surok, ka transport ro kahap, ka bakit ki mar ki mata, bat ki jaka ya ke hakani district, bat dah ka jing monjur governor kila ban tawi ki an lor kini, bat ndai tangata u governor ula ban sime kanu ka subject jong ka state ka badan hapok ka unit hapok ka state list ha ka 7 schedule ula ban pen ai bor ki discount ban petrikam ki department jong government la ban transfer ki discount kuma PE manta ya kani ke building bylaws ki petrikam na pok discount pi nomor ba hang ni kani ka hang tu banga omane baka administration jong kisnong gitaw kamtam ki kisnong bat kinong ba kadi hapo discount nga suntanat baka sarkar ka suntu igani ka paano sini hey te to kita nyuma ka it pat de ka pra pat de kadi ka bor ban ken bat ban lum ya ka khajna ka khando ka siam bat ban bu iki takso ki khajna pi takadaw ki bu ki tolgate ki bu ki mo ki checking gini kita ki hapsiu ki ayu hot kata ka ba ki apun kam baklat kaya ka jong pada ngia krem pada constitutionally kodan pi taxes on profession pi hapsiu professional tax nging hapsiu ngi ki advocate ngi hapsiu ki trades ununo batrikam calling employment taxes on animal vehicle and boats takadaw baka pisah na DTO na transport department ka bakilum na ka sarkar ki yo share lang discount pe ka professional tax ka bakilum sa tayro ipa siya alright te amday tangata kidai kila ban bu ika tax ban maintain na ni ban sumari ki school ki dispensary ni surong ki taxes on entertainment and amusement do manakani bukan Ed Sheeran haji Saudi ban siu tax ka sila discount tetip ki siu na klamis siu katangi haban kini ki MDC ki ban pat ki mat ya keli kata ki mat ya tukit kata tiga kadon pada ka license or leases for the purpose ka para 9 ya kamar po kendo kado yung kamotion ka siap ka u governor pada ya ka royalty nang to mau ngihap si royalty ang por ba tentrai kami itu ubah pada ng discount baga sarkar ladadon kanu kajing ya kaja ya kata ya ka bah u governor umdon kam ban skap ya ka council minister u governor udon ka discretion jong uban rai kumno tahang ne ba u governor hi udai ukli jong ka discount udai ukli jong sarkar hanrei ulong ru hajing san na penungkam na kiti ban sotu ipa ba udai kunyi jong ka discount nomor beli hape ya ka bah kami ka jong ka sibuk manta kumbalong ka pertai manta lada kini ki MDC ki ban temai ki ban sa long MDC ki form ya step committee ka ni la duna palat kani ka bah kila ban le chuba benar request hoi kata ka bor jong ka discount ban thawa mdai tangka ka para 4 para 5 ha ka ba bisar ki kam case ha governor upungkup bor ya judge ya kini magistrate pungkup bor menchwa pungkup bor hapo ka IPC hapo ka CRPC ka bahado mentaru kadang yan to naman 4 amen ya kata ngin sapoy pada si kata bali don kam amen